Ha ka miet jong ka 19 tarik u Nailar 2025, saw ngut ki dkhot ka Hynñiewtrep National Youth Movement, HNYM, ki la shah kem ha ki pulit ka Police Station Nongpoh, Ri Bhoi District, kaba haduh mynta ïa ka daw kaba thikna ym pat lah ban tip. Kine ki saw ngut ki dkhot ka HNYM ki dei kiba bat kam ruh ha katei ka seng, bad ki la shah kem ha ka por kumba 9 baje eiei, bad ïa kane la pyntip da u nongïakitkam ka HNYM CEC, u Bah Marshall L Nonglait. Kitei ki saw ngut ba la shah kem ki kynthup ïa u President ka HNYM Nongpoh Circle, u Bah Donboklang Kharbani, u Chairman ka Anti Influx Cell Nongpoh Circle, u Bah Sparli Syngkli, lem bad ar ngut kiwei pat ki dkhot na ka Nongpoh Circle. Hadien ka jingshah kem jong kine ki saw ngut, tang hadien katto katne por ki nongkitkam jong ka HNYM CEC hapoh ka jingïalam u Bah Marshall ki la wan poi sha ka police station bad ban ïakynduh ïa ki heh pulit na ka bynta ba kin tip ïa ka daw ba ki dkhot jong ka seng ki shah kem bad ruh ban dawa pyllait noh ïa ki. Haba kren sha ki lad pathai khubor ha Nongpoh, u Bah Marshall u la ïathuh ba ka daw ka jingshah kem kam da shai thikna, hynrei ha ka jingwad jingtip la sngewthuh ba ka daw ka dei na ka jingkhynra mynder. Halor kane ka daw kaba ki tip, u Bah Marshall u la ong ba katne ka jingrung kyrthep ki mynder, hynrei balei ki pulit pat ki buh sni kylla ïa ki nongïarap ban pynduna ïa ka jingwan rung ki mynder, bad ba u la buh jingkylli hato ïoh don kiba wit ïa kata ka jingkhynra mynder. Kam long worst, ken da kwah worst situation lei kan liat yu. Da kwah worst situation mynta mynta ïa. This is a police station. This is, we have the right to come here. We need something to talk with the OC, not with you. Understand? Don't push me like that. Be careful. Don't push me like that. Don't think that you are big, I'm afraid of you. Don't think that you are big, I'm afraid of you. Don't think I'm afraid of you. I'm small, but who the hell are you? Who the hell are you here? Who the hell you are? This is our police station. We are Meghalaya. This is our police station. Don't you see there? What is in there? Don't you see? Why are you pushing like that? हम क्या जबरदस्ती? हम यहाँ आएगा ना बात करता। तो बात करने के लिए क्या अगर आपको चाहिए? You are on uniform, respect us. Respect us. You are working for us. Respect us. Don't push me like that. आएगा, ओ, इधर जाओ, ओए। ऐसा, ऐसा मत करके, ऐसा तो ठीक नहीं। पहले वो अच्छा नहीं, अच्छा नहीं ऐसा। वो जो बात करने के लिए एक आदमी आ सकता है, दो आदमी आ सकता है। आपको क्या बोला? नहीं, दो आदमी क्या बात करना है? बात करना है। हम यहाँ, हमने क्या बोला? हम आप बोला ऐसा, ए, इधर जाओ। Naduh mynne khubor wan arngut. पहले सर के साथ बात किया ना। Sir, sir, माफ, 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 माफ। कैसे बात कर रहा है? Ngim kwah ba kitei man pynibor ïa ngi. Lada kwah ban pynibor ïa ngi, la wan hangne da ka thma, dang kham bun shuh shuh ka dang slem lei. Te lada ngi sngewthuh phi dei ka seng ngi dei police station ka jong ngi hi. Lada jia kaei kaei hangne ngi kwah ba ngin ïakren. Hooid, ngin ïakren, ngin ïatrei lang ïa kiei kiei baroh. Mynta nong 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 shuan pynibor. Ka police station jong ngi ka kane, jong ngi ka hok. Lada dei ba ngi kwah ban wan da ka bor lei, lada dei ba ngi kwah ban wan da ka bor ngi wan hangne ngim kren ra, ne em noh. Shu la shu ïa thiar beit. Hooid, phi dei briew ka aiñ, tang ba lada kata ka aiñ ka mah shu ban trei katkum ka kyndon jong ka aiñ, ngim dei ban pynkheiñ ïa ka aiñ. Jingshisha dei ban ïakren shuwa. Nangne hapoh Nongpoh Police Station, halor ka jingshah kem jong ki saw ngut ki dkhot jong ngi nangne Nongpoh Circle. Kata u President jong ka Nongpoh Circle, nangta u Chairman jong ka Anti Influx Cell jong ka HNYM Nongpoh Circle, bad ar ngut ki member. Te ka long kaei kaei kaba sngewsih ba lada ngi pyrkhat kano kano ka liang, Namar balei ka jingshah kem ka jong ki ka long ba phi la i ba kane ka jingrung kyrthep jong ki mynder mynta ka jingwan rung be-aiñ jong kine kita ki bym dei ki trai shnong, ki trai ri, ki trai muluk, ki wan rung ri hapoh ri Khasi ka jong ngi mynta. Ka la long kaba kyrthei kaba hadien shi sngi ki dang wan da ki 250 ngut. Te na ka liang ka seng ngi kumba phi la i ha ki channel hi kiba ngi bat da ki mynder kiba wan ban rung shane khlem da biang ki kot ki sla. Te na ka liang jong ka police department pat mynta ki kem noh ïa ki dkhot ki jong ngi namar balei ba ki bat ïa kita ki mynder. Te ngam lah ban sngewthuh ka dei kaei kaei kaba ki don ha lyndet ka jong ki ba balei ki ailad ïa kita ki mynder ba kin ïoh ban wan rung hangne hapoh ri Khasi jong ngi. Ïoh lehse ka don kaei kaei ha lyndet ne la don mano mano ba phah na bynta jong ki ba kin kem noh namar balei, namar ka HNYM hi ïa mynta ka jingtalasi mynder naduh ba ngi buh ka shithi haduh 4 tarik jong une u bnai hapoh DC office. Ngi la thoh shai hangto ba ngi kyntu ïa ka DC office ba kan shim khia ha kaba ïadei ban talasi ïa kine ki mynder kiba wan rung be-aiñ. Namar kumba phi i ha Assam mynta ka don kato ka eviction kaba dei na bynta ki inflated cost na kita ki briew ki bym dei ki trai ri trai muluk. Te lada ngim shim khia nangne na poh jylla jong ngi mynta katba ka dang khlem hangtei hapoh Assam. Ka mut la kumno kumno 60, 70% kito kiba shah beh nangtei ka mut la thikna ba kin wan rung hangne hapoh jylla jong ngi. Te ka long kaei kaei kaba ka seng hi kam lah ban pdiang ha ka jingshah kem jong kine ki dkhot ki jong ngi. Namar balei ngi ka seng ngi leh kaei kaei kaba bha na bynta ka bha ka miat jong ki imlang sahlang, bynta ka bha ka miat ka ri ka jaitbynriew, na ka bynta ka bha ka miat jong ka jylla hi baroh kawei. Te jingshisha haba sngew ba ma ki kim lah ba kin leh kita ki kam, la dei ban sngewnguh ïa ka seng ba ka seng ka trei shitom miet la bad sngi ban bat ban ap thap ïa kita ki mynder kiba shu wan rung be-aiñ. Ki wan da ki bus, ki wan ha ki por 2 baje mynmiet, ki wan ha ki por 3 baje mynmiet. Na ka liang jong ki dkhot jong ka seng jong ngi lane Nongpoh Circle kim ju thiah kim ju dam mynmiet ruh. Ki ïeng hangne ban bat beit ïa kita ki kali kiba wan kit ïa kita ki mynder bad ban bat ban phah pynphai biang ïa ki. Kam don kano kano ka ong ba ngi byrngem ïa kita ki mynder lane ngi leh kino kino ki kam kiba ym ïahap ïa ki imlang sahlang. Kaei kaba ka seng hi lada ngi ïoh bat ka mut na ka liang ka seng ngi phah pynphai biang noh ïa ki ba kin leit biang sha kato ka jaka kaba ka wan. Ngim ju jrong kti, ngim ju jrong kdang, ngim ju ai kano kano ka jingpynshitom, kano kano ka jingpynsaja. Te jingshisha na ka liang jong ka district administration hangne hapoh Ri Bhoi kumba phi la i sha kiwei kiwei ki district administration na Ratacherra, ki don ki seng bhalang kiba ap hangto bad sngi bad miet. Ki ïatrei shitom. Nga ïaroh ïa ki seng bhalang ruh ba ki ïatrei shitom na bynta jong kane ka jingma kaba ap ban wan tlep ïa kane ka ri Khasi ka jong ngi. Te na ka liang jong ngi ka HNYM ngi la trei shitom hangne ha Ri Bhoi ba kat kaba lah ei katta ruh. Hynrei ngan ïathuh ïa phi, kham bun uba ïoh rung ïa uba ïoh bat. Namar ki bun ha kita ki idea jong ki, ki bun ha kita ki buit jong ki ba kin ïoh rung hangne hapoh ri Khasi ka jong ngi. Ki kumba phi ïohi mynta kane da mynne dang ïoh kem uta ba wan da ka bicycle, ki wan da ka rukom ïu, ki wan da ka rukom ïu. Te jingshisha na ka liang ka district administration ka dei ban sngewbha ïa ka seng. Lane kan ai lang ka kti kamon kti kadiang ïa ba ngin ïatrei lang na bynta ka bha ka miat. Namar ngan ïathuh ïa phi na ka liang ka aiñ hi kan ym lah hi ba kan trei haduh katta katta. Ma ngi ki seng bhalang namar balei ka mynsiem ha jong ka mynsiem jong ngi kum ki nongïalam seng bhalang, ka mynsiem jong ngi kum ki dkhot jong seng bhalang. Ngi don sha kata ka mynsiem kaba khia namar ngi i ba katei ka lawei jong jaitbynriew ka la ap lypa ka jingma. Ta ka daw lada ngi duh thiah ngi duh dem ruh ngi kloi ba ngin ïeng ba ngin ïaleh ïa kino kino ki jingeh kiba sdang ban wan tlep ïa jaitbynriew. Te hynrei lada phi peit hi na ka liang jong ka aiñ lane phi peit na ka liang jong police department, phin i ba ma ki te kin ym shim khia ïa haduh katta katta. Okay, lada don mano mano ba complain to kin shu mih hangto kin shu kem tang ïa kito. Hynrei uto ba wan ban rung man la ka sngi hangne uba la ïa shyrkhei, mano kin ban peit ïa ki lashai. Ngam kwah ba kane ka ri Khasi jong ngi dei hadien katto katne snem ngan ïathuh ïa phi kan sa kylla long kum ka Tripura. Te lada ka jylla jong ngi lada ngim teh lakam lypa naduh une kane ka dang dei ka jingsdang kaba mynta ka mut kam slem shuh ka jingkut. Kata ka dei ka jingshisha. Ngin sa long kum ka Tripura lashai. La dep capture lut da ki bar jylla ïa ki jaka ki kita, ïa ka ïew ka hat, ïa ka shnong ka thaw, ïa ki haduh ba ki don tang kumba 22 ne 24%. Hadien ngim kwah ba ka jaitbynriew jong ngi ruh kan long kumta ban sa leit shong hapoh Delhi Jantar Mantar ban sa demand noh lane ban shu ban kyrpad na ka sorkar pdeng ban ai noh tang ïa kata ka Union Territory. Te kane ka dang kaei kaei kaba pynsat ïa ka seng mynta hangtei ruh ngi leit. Ha por ngi la poi hangtei ngi kwah ban ïakren ïa u OC ba ki pyni ban da ka bor. Ka mut ïa kane jingshisha. Haba ngi wan da ka lynti kaba jai ngi kham wan hangtei ban ïaleh thma. Ngi wan ban ïakren ba balei ki dkhot jong ngi phi kem, na kaei ka daw phi kem, bad balei ba phi kem haba ki leh ki kiba bha. Hynrei ki sdang ban pyni da ka bor eh. Te ngi ruh ngim kwah hi ban ong ba ngin ïa pyni lang da ka bor eh. Tang ba lada ki kwah te ka seng ruh ka long ba kloi. Namar ngi leh kiei kiei kiba bha, ngi ong ba ngi kham leh kiei kiei kiba sniew. Lane ngi kham leh ki kam thuh, ki kam thiem, ki kam ïoh. Kane ka long kaei kaei kaba ka ju don ka jingkren kaba ong dei. Lada phi kam ïoh nongtuh dei, phi dei rah police station ki kem lang te phi ruh. Te lada leh kaei kaei kaba bha jingshisha na ka liang jong ka jaitbynriew, na ka liang jong ka police department, na liang ka aiñ, na ka liang jong ka district administration. Ka dei ban ai da ka jingïaroh ba ong kine ki seng ki trei shitom na ka bha ka miat. Namar ba ma ki kim lah ban trei kham bha. Te na ka liang ka seng kumba ngi la thoh hapoh ka shithi hapoh DC office, ba pynïeng ïa ka check post hapoh 10 sngi naduh ka shithi ba ngi la buh. Mynta ka la poi haduh katno tarik? Naduh ka 4 tarik, 10 sngi ka long 14 tarik. Hynrei ngi ïohi ba kata ka district administration ka kham leh ei haba ïadei bad kane. Te na ka liang ka seng ngim banse ba ngin shim la ka jong ka sienjam. Lada ngi la shim mynta ïa la ka jong ka sienjam pat, ki wan ki teh ki khum noh, ki thep noh ïa ngi shapoh. Te ngam lah ba ngan ong ei haba ïadei bad kane. Imat ka don kaei re kaei kaba lyndet. Namar kumba ngi kylli hangtei mano ba file ïa ka FIR pyrshah ïa kine ki dkhot jong ngi. Ong ki file kita ki briew kiba na Jaintia. Tangba ym lah ban ïathuh kine kiei kita ki briew na Jaintia. Nga tharai beit ha ka jingsngewthuh ka jong ngi baroh hi. Kumba kita kiba file ïa ka FIR hangtei te ka mut ki dei ki high level. Kiba don bor, kiba lah ban order ïa ka district administration, kiba lah ban order ïa uno uno ban phah kem. Jingshisha lada dei ba kim long kumta te ka mut na ka liang jong ka district administration ka dei ban don ka mynsiem ba pyrkhat ba leh kaei kaei kaba bha, dei ban ïaroh ban pyrtuh. Wat la dei ban ai khusnam, la dei ban ai khusnam. Te hynrei mynta haba leh kaba bha, kem ban ïa ki namar balei ba tieng ïa kita ki high level kiba pressure nangtei nalor ban phah kem. Te kine ki long ba ka seng kam lah ban pdiang. Te lashai ka sngi ngi leit kynduh u SP haba ïadei bad ïa kren ba kane. Ba la kumno kumno ki dei ban pyllait ki dkhot jong ngi lashai ka sngi. Lada kim pyllait ka seng kan sa shim la ka jong ka sngi jam. Te ka jingkynduh jong phi bad u OC in charge u ong ei ei phi? Em, na ka liang jingkynduh jong u OC in charge u ong nga dei tang OC hangne, nga ïoh ka order kaba nalor. Te ka mut kata ka order kaba nga ïoh kaba nalor, ka mut nga ngam lah ba ngan leh ei ei hangne. Te lada phi kynduh ïa ki higher authority kum u SP ei, ka mut na ka liang jong u u lah ban leh ei ei ba ïadei bad kane. Te hooid kata ka lah ban long, ngam tip ka lah ban ka dei ne kam dei ruh, tangba katkum ka jingbatai ka jong u ngi sngewthuh shai ba ka don ka pressure kaba nalor ban kem ïa ki dkhot, ka dei kata. Te lada ngi ïoh ban ïakren bad kita ki briew kiba halor, te tharai kan don kano kano ka jingkyrmen ba ki dkhot ki jong ngi kan lait. Te hynrei ngam ong hi kata ka jinglait ne ka jingshah kem ruh, mano mano hi haba ngi trei ngi ïaleh, ngi dei kita ki riew ïaleh, kita ki riew thma, ki khlawait jong jaitbynriew. Kumba ngi ka ktien ka ju kren ba u seng bhalang hi ka kjat shiliang ka don ha ïing, shiliang ka don hapoh phatok. Te ym lei lei. Te hynrei lada katba ngi dang trei ïa kaei kaei kaba bha, te wat ju pynsat lane wat ju pyntyrha ïa ki dkhot jong ka seng. Namar lada sat lada tyrha lashai, ïoh ka poi sha kaei kaei kaba ym lah shuh ban teh lakam. Te kata ka wanrah ïa kaei kaei kaba mar. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.